Ukartong Jungle State People's Democratic Party HSPDP na Soyong constituency uba Sandon Bor Rindathyang haka arpusantrik uyayong ulayo banye kendo kerpang bat kilap pathai kubor ban panjing krishan niki pai ba ke Soyong constituency na kebenta ke election ke ban longshen hau benai banwan bat ru ban kentui ki pai ba bekidon kam ban long ki start bat ki ba shempang ban jiet ikinong ilam khamtam ki ban net yasa yapo assembly kumbakila depmat ki sansnem baladep Nakaliang uniu kertong ula penrem juri kerukam yalap jengki kertong da kabakren syabalap pasem klem da pensyong nongrim ya kerukam campaign election jengki ula ong. Baka jengyalap election kalong tekum kata masa. Ulai itu bagi pai ba ke Soyong constituency kimpat piang ya ke NPP namar ke NPP kadang temai palat Soyong bat ba ke NPP ke yok beri na ke HSPDP. Halor ka roster system uniu kertong ulai thu baka roster system kala kata palat ya kapliang ja jong ki khun samla kumta ula plate jingmat shitam ha ka job reservation policy ha ka bakhat du ukentui ki pai pa ka Soyong bekin nong ki budget sani yala unong mi khamat namar ka rai jong ki kan lam lenti ka Soyong barok kawai hakikti uta unong yalam Por berkhidmat ke pemerintah ngadi uketong jong HSPDP nang tengah po Soyong barang di kopor buat ke klimat ke pemerintah ngai ke jing kublai je ki pai no susnong jong Soyong constituency ki ban ya tabot ha ka sputrik jong punai me 8,000 pulai ki kum uketong ku bangi layan ha ki sing ki por ki dep no ngilayo mensim sibun khamtam ha ka bede bat ke jingya ke jingyang ke jongi ha ka bani kendo ikibriu bat ke basotran kalong bak response kalong very much positive ha te de nak ta daw bangliu mensim banyak syakmat Handrai kumbangi tiplun berkecing klub no jong ukertong jong ke UDP ha ka kopor ban si ban sagen o sipor ya ke election sya ke ying dor ba thawan di kumta ha ka kopor berke klipmat ke bementaru jing kerpan berkecing kentu ke jonga ya ki nong song sinong khamtam ki nong krisyan ke i jonga kalong bekin long ke scam ki ban yai ne ha ka nong rim bat ha ka kopor ki ban tre na ka benta ka sipau trik bat ni community ke ege bobha aga khalai trek dan shibon ru kiwe ki kertong ki belayan hagi ni singi ki por ki bangli ilim bagi social media ki tien ki chali ki baki le kren bat ni i kumba kam ide shu ke election campaign ka bakin ai ki jing shakri ya upat ba kini ki jutang lai i podor hadu kata ta ban sngoban sngap teng lai i klade kumba kata ka political appeasement reno da ka ba Penksan yano reno, bat penrem yano reno. Iru agni kisngi ki por kajinga ben kajinga ko uwe ukertong yo uwe pat. Nakaliang jonga ukertong. Jong ka HSPDP. Nga kentu nga kenpam. Ya kinong Soyong ki ki jongi. Bakin nongop ha kita kinia kiban penyedat kiban penyesrut bat kham kerpang kiban penyapat kiban penyapra. Yangi kinong Soyong. Hane habajit yo nong mikmat uban long UMLA unong yasat. Hantai ya po Meghalaya Legislative Assembly ngada kerpat jur ya pi kita start ki jongi ki briu ki bapet ya ukertong uba kumu ki baki kilak barsanya kinam jit lemut leman kilai i hagi ni islam ki bladap mila island ya kinong elam ban job election shitom bat kilai i hato uta ulong bas kem ha nong rib ne atau kajumut kajing perkat kajumu ba kajing tre kajung ulala se ban tre nak mata ki panong Soyong kijong ya ban ngili iru shua ya kata kini ki postam ki bladep ba kajing sadin jong dong ka than kijong in they compare bat ki marjan ki marpa ki constituencies kila kiu kham shakman bat de nak ta daw ba kumu samla ga don ni kajing thmu ban ya shakman bat kham kar pangapan kajing kersyan ki khon samla ki ba buon ngatep kila kwa bat da kawai kalenti kila kwa bat da kawai kataka ka politics ka ba compare bat ka ba khut ka ba ki kwa banya bat kum ba kilong menta ki pe syakadiang ba syakaman idon jikermen ki shem batang mga ukertong uban yalam ya kata bat ngatips kam ba kani kadang dita ka movement ka jongi ka movement ka ban penki ka ban penksar ya ki kon samla bat ka ni kala ya chat menta de ki banai bat ngangai scam kajingya ki kajingya kren kajingya khana jo kini ki khon samla ki jongi ki longkmi ki longpa ki ba ki jenjar ki slong ki sartak tang namar ba ki khon ki jong ki kim don kam don jam pi
Kadai kata ka ba ki padba mata ki kwa ba kum unu unong alam na so yong unmi khamat bat un kren ru ki jong ki hang tai po assembly ta nam la banong ye kata kadai ka jingkli ka ba ki wan ru ka bhapalat handai nging ya ta ka movement gidon ka movement kadon ka jing ki phalo jong ki khon samla ki jongi ki ba dom ki ba bitar ya kan ka political system ka bala ne manta ki purpose nam ki kwa ban pen kala ya kata bat ki i ba kani kanong ka e ka bor ka ba kraw hadin habot bangin yo ir sensyar ka khadar ka ba klem bam sap ka sensyar ka khadar ka bangila ban syania bat ka ban ai ki jing syapri ka ba bahani ka batam ya ka so yong constituency badi ka state hi bar koi kam kanja phi ngam ju hi kai ki breu ba kinya kinya songshit ngam ju hi kai ki breu ba kin long kita ki breu ba kapor election ngin ya songshit ngin ya pelong kata ka tamasa ka ba hang tu download kakiat ka download ka jing pen songshit iki kun sam lagi jongi namar balai ba ka dei ka tamasa ba ki breu ru ku balong menta ngasosi ba ki kham sngo tanat ya kata bat kim kham sngo tanat pade ban yo sngo ki kentin ban kren ya ka lawe jonga ka jongphi dei na kata kada kum ka parti bat ha ju ko por kum kurtong ngaju kren bet chapang ki issue bat chapang ka nongrim ngam don por ban ben ban kho ya no ngam don por da ka bangan kular ka ik bangang ngam la ban kular ngale ya ka e ka bangang adon ya kata ka jingkmu ban ngatip da ka jing kershan ki jongki nginya da kata ka lenti ban pen urlong kita ki baro nomor pi ong kata ka jing pension sheet kata ka jing ya hu hau hak bakadu kata ngim poi sino i ngiri ban hikai ki breu ki jongi ladang idang song sheet ladang idang penangkam ki kentin ki banya pen paria uwei ya uwei langidang bunkam hak banya ben ka banya kho uwei candidate uwei pan ani ileran palat ki wei ki jat beri ki nak kiu kham palat banyangi ni ngidangnya bunkam da ka banya le ikini ki jat po jat po rati hane ha ka jing shisha ngila de ban hikai ki breu ki jongi ban yala makalenti ka bathmai khanang bakal long dien ka mandien ka jongi kan long bas khem dei na kata kadaw kiwi ki katong ki yat sa kamar ki pension sheet kim jukren issue ahoy kadai kata ka jing shisha ngalai don bentalang bat kata ka pa pipi court bala pelong da ko political party hakabe dei bat ka roster system malek ko muri usimet hangto bat sa kawai du kalong ba kani kadai ka bakta ba ja kani ka kapo ka jongi namar ba hakai dei bat kam ki jam de manta kani ka issue kolong sensitive hadu kata ban ka bas ngosi kalong ba don ba kran ya kani ka roster system ban pensingo tho sikipat ba kani ka roster system la daka kan trikam ngai i bakalawe jong ki khon samla ki ban yo kam yo jam kala e tan hadu kata namar ba ngi haki advertisement ki vacancies ki bangi ngi kat no e ukasi jongi unyo dia katangi namnya keren ya katangi namnya ai ke jing pensyai ki patba de halor kata kan ongrim along very much concerned bhai kanika roster system nomor ba haka manifesto ko jong hiru ngila kula baka job reservation policy ketika priority ko jongi ba ladangi job kaktu kat ni ngut ki MLAs ngindon nya ka sur ko baklan nya po ying dorbar thawan ngina kren nya kani ngiling isim hadu uput ba ladangi empat yo ya kata ka khasi joint state lada kadang jengai than kata ngin review ya kanika reservation policy nomor bahag reservation policy 100% deyu ukasi jongi ukasi jantia but 100% kini ki perlu garu ki jongi HSPDP li ka kren ngimkwa ya ka 100% ngingi kwa sone ka 100% but kata kon ulong ladang iyo ka kasi jan state but dei na lor kata kanong rim baki pajba menta anda ki kle kren siapa kata ka roster system but ka reservation policy ka than ki sedang banyak kren ya ka kasi jan state Hamdei bangi isyun bar kita ki para garu ki jongi bangi dawai kata hanai naga bentak ka biang kabit naga bentak ki longdien ki mandien ki jongi bangi sadon kami ya kanika kasi giant state hang daga jing start badon hagini ki Singapore ki malai i ba ki kwa banyo ya ki kershan ya kita ki vote si ki song ki jongi daka ba ki ong ka vote so sanai
lengba ke emotion bagi kuat ban kringi kinong song song pitharai be kita kavut songsenai kanla ban penjob ya ukertong lani ka kertong haki election dak bangi ngijit ikinong mi khamat dak jing snow dak dak emotion pikwa bagi nok soyon ki jongi pin penyam bat bakin tab ya pikavut borok sansnem anda ki kilalong ki emale pin khmi lenti ayu na kun kita jit ya unong mi khmat dak lenti dak jing yit bnia dak jing start ke jing shampang khlang bo unla ban ai ke jing shakri ke bahani ko batam ya pi badai halor kata kanong rim kum ukertong kum kinong song sinong jong so yong constituency hi bar kuwe jit ya unong mi khmat start be shampang bla ban kren iki mat ki jura ki jong pi bat ubanam penpat ubanam penpra ya ke jingalong kawe ha ka constituency bat ka jat ban riu ke jongi bat ha ka juga por klem da penmong klem da kan tho yan weno ngiri ban long kum kita ki briu ki besai ban hikai ki briu sapang ka sensyar ka khadar ka khot ka suba klem da kan tho klem da tho pria yan weno khandang ba kan long ru ka jing hikai nang ni syekmat ba ka sensyar ka khadar ha ka jela ka jongi bakala sedang da ka clean politics hang te po soyo ti kup dang akar pat ikinong song gi ki jongi long gi ba scam wat nam ngop ikni ki jing pen thame da ka bay comment ka bay ngotanat ha ka bakhat do kata ka jing comment ka jing ngotanat kan penjau umat ya pi